khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei na ki nongshong shnong ka thaiñ Bhoirymbong uba la ïoh ring dur ka jingtwa ka khyndew bad dewbilat ha ki bynta jong ka jingkieng dwar ksuid ha ka sngi U Blei. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka la sngi U Blei, u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw ba ka jingjulor jong kane ka jingkieng kan ktah ïa ka dor jong u sying. Kumba ka long mynta, utei u rangbah ba la tip kyrteng kum u Bah Bishar Dhar u la ong ba ka dor jong u sying ka long kumba 1200 tyngka shi mon. Da ka jingtor jong ka jingkieng bad ka jingbym ïoh ïaid ki trok, ka dor ka lah ban hiar sha ka 1000 tyngka shi mon, ka ban ktah jur ïa ki nongrep. U la ïathuh ba katkum ka jingïohi hynnin ka sngi, ka jingtwa ka la long ha ka por ba wan ïaid ki trok heh, hynrei ynda ïaid ki kali rit, ka khlem don satia ka jingshah ktah. Shuh shuh u la ong ba kane ka jingeh ka la mih namar ka jingbym treh ban shna jingkieng ha Wah Umkhen bad ban pynkloi ïa ka jingshna ïa ka jingkieng thymmai ha dwar ksuid. U la pynkynmaw ba tang ar bnai hadien ba la pynpait snep kor ban plie ïa ka jingkieng nar ha dwar ksuid, ki kali ki khlem lah shuh ban ïaid na kane ka jingkieng haduh mynta. Hynrei u la kam pat ba haduh mynta u kontraktor u dang ïoh beit ka jingsiew na ka bynta ka bai maintenance ïa katei ka jingkieng nar. Ha ka jaka ban pynlut ha kato ka jingkieng nar, u la ong ba ka sorkar ka la dei ban shna da ka jingkieng thymmai, namar katkum ka jingtip, ka shim por tang 6 bnai ban shna ïa ka jingkieng dewbilat kaba thymmai. Shuh shuh u la ong ba nangne shakhmat lada kheiñ ka jingkieng, un ym ïathuh paidbah, hynrei ka don da kawei pat ka lynti ban pynïaid ïa ki kali. Tangba ïa kata ka lynti u khlem treh ban ïathuh. Te ki comments ki ïohi ba dei na kita, kam dei na tok suit wei ka dei ba khlem trei bha. Te sa kawei, haba ngi phai pat, haba la khang pat mynta kumne ka jingeh, khamtam ma ngi kiba thied sying, nga dei uwei ba thied sying ha Bhoirymbong. Te ngan ïathuh lypa ki lad pathai khubor sha ki nongrep baroh khoit ba ka dor u sying mynta kan sa hiar dor. Ka dor u sying mynta ka dei 1200. Namar bym lait ngi hap pyntai da kiwei ki kali rit kan poi mynta 11 na 12 na 1000 tyngka shi mon. Te kan ktah bha ïa ki paid nongrep ki jong ngi. Kata kawei ka mei. Te balei ba ka khlem, phi ïohi katu ka video ba nga ring mynnin ka dei ha ka por ba wan ki kali kiba overload kiba 14, 15 tyre. Te phi peit bha katu ka video ba nga phah mynnin ka long ba ha ka por ba wan kitu ki kali ka khlem. Wan wan kali rit ka skhem, wan biang namar arsien hatu phi ïohi ba khlem, ha kaba wan biang, tang shu wan biang ki trok ka khlem khlem biang. Te mynta sa shibit miet la thikna ba kan lut syndon hi katu ka katwal baroh kawei. Te kumba ngi tip ruh, na ka liang jong nga nga kynsai ba nga tang kynnoh re ka tnat PWD. Wat la da ki wan mynne kitu ki SE, EE ruh. Kaei kaba ngi ïohi ngi la dep kren hi ruh mynshuwa, phi la ïohi ki lad pathai khubor ngi la kren na ka por sha ka por. Ka dei ba ka don ka jingbym treh jong ki ban shna ïa kane ka jingkieng kaba don hangne kawei bad kawei ka jingkieng kaba don hapoh Wah Umkhen. Katba kiwei kiwei ki wah barit barit ki la shna jingkieng. Nangta sa kawei ka long ba ïa ka bai repair jong kane ka Bailey Bridge man u bnai la siew, kata thikna nga tip napoh maintenance ka na Mawkhanu. Hynrei la siew beit ïa ka bai maintenance ka bai repair katba haduh mynta tang ar bnai ka ïaid naduh ka por ba tied ïa u Sohkymphor, ïa u Sohkor. Ka ïaid tang ar bnai, hadien tu kam ïaid shuh, ka bai repair la siew beit haduh mynta. Katba kata ka jingkieng mynta ruh phi peit dang close. Ka bai repair na maintenance jong ka nai ki dang siew beit ïa uta u kontraktor ba leh ïa katu. Pynlait, tang ba mynta ngan ym treh shuh ban ïathuh. Lada ka kheiñ baroh artylli ruh ngan sngap noh, ngan ym ïathuh shuh, hynrei ka idea ngi don ba nano ban pynlait tang ba ngin ym ïathuh shuh. Ka por ka la kut. Namar ha ka por ar snem mynshuwa lada ki trei ban ïa ba pynlut ïa katu Bailey Bridge, lada trei kane katkum ka jingtip kaba mynta tang 6 bnai pyndep naduh mynno la ïoh surok, jingkieng thymmai. Te kim treh ban leh kaei kaba paw hata ka long ba ka sorkar kam kit khia.